Kublai phi baru kini gilong ki kubor bam takasngi. Kajingki kensan ke eryong gal magi hagi benta balong pedeng jong ka Philippines. Karawan ra ya kajingya palat chispa ngut ki simbriu hagasngi balang. Hagi benta jong ka Cebu province ka balawan ra ru ya kajing shrei ka bashir khaitam. Ka sau kala tu lingba ki shnong bar ki nongba bar kala rong naphang ya ki kali. Kala penjulor ru ya bun teli ki yingisem nakat ki benta bagati ka kala sam lingba. Katay ke eryong kalawan ra ya uslap uba jurba uba ompat jujia menu ru ha katay ke ri uba he kumba shispa pra pulai millimeters haki arpsau kenta syaba ukal megi unhiar shakendo hakaleng kanong ba Cebu karkum ki jinglum jingken katay kathan kayo ya ka jinghap slap kaba shispa lifeway millimeter ha ka shibnai karkum ka khubor jong ka AFP kabala kadaw da ucharmang ne varila uba shampang hakaliang kabor mariang kala jongga jilla kapamela bari kotra ha kasngi baar kala batai ya katika jinglong jingman kum ka bompa jujia menu ru bat kabala penjot naphang hadu pralak ngut kibriu kila sha penkenria nakadaw jongga jing ki win ka eryong ka bajar ki start sayan kila maham ba ka kala ka sunmeneng ka pelongi ki eryong banang klan bor ka jingkrut jong ki duriau ka pelongi ki eryong ban klan stand bar ka sunmeneng ka khamshit ka bat ka jingkrut ka khambun ka bala pelong ya uslap ba unjur bha haba khen kelumlang kari Philippines kalamat ko ba arpho teli ki eryong hajan manla usnem